Kaktin ka jong belai habangi pule na ka kitab ka jong Isaya. Kalenong ka basan posan ka dikhat ka beningkong ka Bible ka ongkom ne. Kau jar ubasliang to wan syaki bat uta ubom dan semai wan to thit bat bam wan ken to thit ka wan bat kadut kalam semai bat kalam dor. Haga dikhat kabar ka Bible ka ong balai pi penlut semai ya ka bom long kepu bat ka jing trei jong pi ya ka bom pen kedang tu syak skor biang yanga bat bam ya kata ka babha tu ka mensem jong pi kan pen sngo bha ya la dero haga bakleng kani ka jing khat ka jong balai yang ngabat ya pi. Habangi wan syagane ka Bible study. Kalong bangi wan syagi namar bangi seliang. Bat kaktin ka jong belai kalong ka kaban penja ia ka jing seliang bat ia ka jing tanrang ka do not ka jong bat ka jong pi. Bat ngim dan kamban penlut ngim dan kamban siu Lara pidon ke jingpang hakamet pihap ban le shim dawai pihap ban le kites hateng ki tes ki barem dor ki dawai ki barem dor ki jing sumar ki barem dor henrei haba pi tanrang gamensem haba pi pang gamensem haba pi snow temang gamensem him dan kamban penlot pisah wan syaki batodi wan ban mat ya ka ktien ka jong belai u belai un pen khia ya ka mensem ka jong pi amdan kam ban penlut sebai klam dor klam pisa nang ta uong to syak skor biang yanga ta bangi wan hagane ka ying ka bakentang ka jong belai ngi wan ken ban syak skor ya kaktin ke jong belai ban syak skor ayu ba ublai udon ban keren naga benta jongi iwei pewe de tau belai un kerku namar kata ya pi baro ki balayawan syagane ka Bible study tongini ya no syaprang ngin ya beteng ya kan ka subject ka bangila ya keren la dangam bakla lalai teli lalai tayau sau tayau bat mentah ya keren ya kena ke subjek Kristan kamut ayu bat ngiladap ban ya keren ya ke main point 1 syapang ka jinglong Kristan nang ta ngiladap ban ya keren ya ke main point 2 ki jing ngau thu bakala ya ka jinglong Kristan te mentah kami ngin ya poi syaka main point 3 bat lada kalong gabala le singin yo ban penkut ro mentagamit ya kene ke subject hot don sipun ki ai ban ya keren henrei kenang banginang yo ban ya keren sakiwei patro ki subject te lada kalong gabala ngin ya penkut main point 3 ka bangin ya keren mentagalong kumno ki Kristan ki dei ban katang kade kabenta kabalai kumno ki Kristan ki dei ban to ti ngila ya keren ya kat syapang ka jinglong Kristan ngila ya keren ya kito ki jing snau thu babakala ki jing perkhat babakala syapang ka jinglong Kristan kalong ga badan kam bangin ya keren kumno ki Kristan ki dei ban don sibon ba ki jubab ban jubab ya kene ka jingkeli henrei tang lai teli ngan wan ra pedang jongi bat na kini ki lai teli ki point ki bangan wan ra kila beang yangi bangin bot ranti bangin la ban long ki Kristan lan ki nong bot ki basisha jong Jisu to ngin ya poi be syaga banengkong ka jing ka bakho kata ka dei ka banengkong ka jing
kabakhoy kabamot ki Kristan ki day ban ka jing kabakhoy habangi pule nagasithi baningkong Petros lenong baningkong dekhot bakhat nriu hangto latho ye gitu ki kenten banamar ba ublay ulong ubakhoy ka Bible ka hikay yangi ba ublay ulong ubakhoy teka day yangi ro bangin long gibakhoy ken ngap kaktin ka jong blay ka ang nabalat ho tolong pi ki bakhoy nabanga ublay ngalong ubakhoy namar nga ublay ngalong ubakhoy tilada ublay uba mangingi syakri lada ublay uba mangingi nget ulong ublay ubakhoy tika bamot ngi ki babot ya oro ngidai ban ka jing bakhoy ken kata galak syai mo te kumno phin ong ba ngalong nong bot jong jisu u jisu de bakhoy u bahok te kumno phin la ban le pop la pi ong ba ngabot u jisu de nem te de na mar kata kadau pi hap ban ka jing ka bakhoy ken haba ong ka jing ka bakhoy kamot mangim dei ban le ya ka ai ka ba pen snow si yo blai ngim dei ban le ya ka ai ka bom khoj ngim dei ban le ya ka ai ka balong persya ya ka hukum lane kaktin ka jong blai ngi dei ban penti kena bangi ka jing ka ba ublai usngau bha yangi te kiktin ki bangi keren ki jing mot jing berkat ki bangi perkat nang ta ka yat ka yang jongi ka jinglong ka jongi nadong syadong ngidei ban long ki bakhot kan mau ba pin omla ban ka jing ka bakhot kan ni ka wei ka jing shisha ka long kom ne pin omla ban ka jing ka bakhot lada pem pen yaklat no yalade naka ka bom khot pidei ban kan mau kata Nang ba pinla ban ka jing ka bakhoj pidei ban penyak klat no yalade pimdei ban ya kersum lang pimdei ban ya klek lang bat ka ka bom khoj pidon kam ban penyak klat no yalade pidon kam ban ka jing ka ba pen kerpang yalade habangi pule na ka ba ar koren henriu lenong de khot bakhat nyau hang tu ngia pule ya kito ki kenten naba kumta to yami no phi na pedeng jongki ar korin henriu khat nyau naba kumta to yami no phi na pedeng jongki batu penyaklat no yala depi ong utrai batu wat kta syo ya kabam khoj ngap mi no na pedeng jongki kapamot lada pi juya rengkat bat ki briu ki ba kerensang bat ki briu ki ba hagalor ni hagabishni ki briu ki ba hakiktin ki bom khoj lane ka jinglong jing ka bom yadai lada pi juya jo ya jan bat kita ki briu mi no nang ta pen kan riak no yalade pen yaklat no yalade nang ta ngap bah namar la pi yaine hangta hiro pin sabit bat pin long kum tahi te penyaklat yala de mi no batu penyaklat yala de pi ong utrai nang ta shu ong kum no ka Bible hang to ka ong baladangi le kum ta ublayu ong te ngan pediang ya pi halade kapamot ladangi penyakle yalade ladangi kersum yalade bat kane kaperthai pimot harai ublai ula mo ban pediang yangi dalai ru namar hakmat jong blai nginam la ate ban wan rengkat bat kita ki jinglong ki bat tingit henre ngihap ban wan ki breu ki balapen kerpang bat ki balapen khoj yalade
Kadai kane ken kabangi ong yaka ka jing Kristan kaba pen kentang yalade lane kaba pen kerpang no yalade man naga por ngaju ai nuksa yapi lada sim ya kanuksa tangunun mau pis man naga por ngaju ai nuksa yapi syupen kan mau biang haba ong pen kentang kamot une umau pis nginem la ban pendon kam syaki jaka perthai namar bala de pen kentang yo teka jing jong abat jong piro ngimdei ban ya kle bat ka perthai namar ngilong ki bala pen kentang syolai ngidei ban sumar khoj yala ka jong ka jing ken mau bahaya kata haka gospel umat hayos san lenong dekat ba prapan ngi pule ya kitu ki kentin ki bau trai Jesu ong sok ki ba khoj haka donot nabakin yo belai san ka ba pra matayos sok ki ba khoj haka donot nabakin yo belai ngiladap ya keren hagane ka Bible study kamot ayu haba ong kumta kabamot bakita ki ba khoj haga donot kin yo belai om dei de ki khmat ki ba kan jado handrai kin yo ya ka jingdon rengkat ublai haga jing ba man lakasni pikan mau ngiladap ya keren pile ya kan no kanoro pin yo ba ya ka kti jong belai ba ka don hangta pin mat ya ka presence ka jong belai daong de ka pareng ma pin mat ya ka jingdon rengkat ka jong belai lada pidon pedeng ke jing pang jing sitamro namar ba pilong gi ba ko ya ga donot pm ga jing ba pen kerpang show belai hapdeng ga ta ga jing te apang pin yo belai ba udon bat pi kumta ken the day namar ga ta ga daw ngidon kamban long gi ba ko ka jing Kristan jongi ka dei ban long ka jing ka ba khoj ngidei ban ka jing ka ba yai pen khoj iala de daga bangin kan terno yakine ki jakhla ki ba bet ki ba sno hangi bat da ka bangin mi no na pedeng jong kata ka kalempung lane na pedeng jong kita ki nong ki briu ki bom itu yo Jesu kita ki badang bang bat gene ke pertai ngin mi no nang taban penyakhlat no yalate lana pipule na ke Hebrew khan ar lenong de khat bakhat sao Hebrew khan ar khat sao hang to pat la yathu yangi baklem ka jinglong khoj ngin amla aban yo belai tu ya be syakata ka jing pen khoj ong ka Bible na baklem kata pinam la ken ban yo belai kalong kum tu kum ba ong sok ki ba khoj ka donot tenang ta sakawai pat ka bangadon ban kedeu syapang gane ka jinglong khoj kalong ken mau baladangi long Kristan ro ngidon haga balang handrai lada ngi ka jing ka bom khoj ka jing ka ba pop ka jing ka ba tengit ka jing ka ba arsap ngi penpau kombangi ngi riu belai na jerong handrai ka jinglong ba sisyapat ngilong ki breu ki babon sertap ba kita ki jinglong arsap jongi kata ga de ka jing bom khoj mo ken mau larangi long kumta larangi don haga bakum kata ka jinglong tu ken mau ya ka de gawe ka jing sisya ngin om yo ken ya ka hima ka jong belai ngin om yo ban lek sabenang haga jing pen pau ar puwe lenong de khat ba ar pun nyeo la keren ya kata jing pen pau ar puwe lenong ga de khat na ka ba ar pun nyeo ngap ngan pule bat dalai kan om yo lek besut syaka kamot syaka hima ki benang kan om yo lek besut syaka ka ei ro gabam khoj syabeneng en om yo lek besut ladangi don haga jinglong gabam khoj laneu tau bale ya ka jing ijli bat ya ka jing lamler handrai tang kita ken ye gibala tho akata kitab ka jing chong tau khon lang bro tikala syai kedar hang to baladangi long Kristan
Kamper haduk kat nosnam. Kamper ngi yakit kam. Kamper ngi yasyem benta. Henrei lada ngi don yakat jinglong gabam khoj. Om don jakate habenang. Kadon ketuk jingruai jongki. Balang teram mo. Beneng galong gajaka khoj. Gajaka gabakentang pop kan om yok rung angta. Kalong gabasisha. Lada pop ke sudang sa. Haka por bapi pen yap. Lei pen om yok rung angta. Ong ketuk jingruai. Te. Kumno ngidei ban em kum ki Kristan. Ngidei ban em ka ching em ka bakhoi. Tong ngila suto ne. Tong ngini yaj no syakabaar. Em ka jing em ka bar riubele. Pi kata ka de ka wei pa. Em ka jing em ka ba riubele. Em ka jing em ka bar riubele. Kum ki Kristan. Ngidei ban kan mau ya kan ka jing sisha. Te kakenten riu belai kamdei kakenten kaba la bansu kam yalade banong ba ngalong briu baru belai lane ngimla bansu ai certificate kelumar yano banong ba utai lane katai kabriu kalong kabriu kabariu belai kadi kakenten kabadon kador kabakrau ba lada don mano baong ba uniu kena ubariu belai. Kata gabamot balai balaong yo uniu kena ubariu belai namar ba ulap her kata ka cinglong cing em jo nadong sedong dene. Pi. Bat lada ong ba uniu kena ulong bariu belai kamot lada uniu kena upule sedang. Yo ngau ba ya kata kapor ka jong belai kaba kabami nao. Balai namar dei bariu belai. Pi kum ki Kristan. Ngidei ban em ka jing em ka bariu belai. Bon sen ngi juong. Bahagi balang jongi. Ngi paho palat ya kita kiriuniam. Kiriuniam. Kibasuhon baik. Tang ban pendap ya kiniam ya kirukam. Henrei kata ka jinglong riu belai. Kamdon. Pelos nalor kata habaong riu belai mo ngilak sengutuk bakadai beriu pelos belai kalong riu belai tenam kabamot bagi beriu ha bagi pet ya pi kiyo i yo belai ha ka jing em jong pi. That is why lakhot riu belai namar bagi yo i yo belai ha ka jing em jong pi tagada kata gade ka jing mot jong ka kenten riu belai ki Kristan kidai ban em kumta kani kawai ka bangadon ban pen mau kalong kumne penti kena yalade bapim dei uriuniam penti kena yalade bapim dei uriuniam kumki Kristan kumki nong bot ke jau Jisu mangabat mapi kibayawan syagane ka Bible study kan mau ya kata ka jing sisha penti kena ya lade bapim dei uriuniam arti mothi lai lenong kadikot ka basan arti mothi lai ka basan kong kibadon kadur ka jing riu belai henrei kibalen ya ka bor jongka penti kena ya lade bapim dei kita kibadon ya kadur ka jingriu belai henrei kibalen ya kabor jongka haba pet i kumbaki dei kibariu belai kilet jing ya seng ho kia pule Bible kia duai kia long rang bak balang long teman basan lane long ayu nong kit kam kena samla kentai kum ta terter i kumbariu belai tangba ka jingriu belai ka basisha gamdon haki kita kibakum kita kidai kiriuniam kan te kum ki Kristan ngem dei ban em kumta ngidei ban pentik kena yalade bangem long kita kiriuniam kan mau bahasa kan degawai bangi im haka perthai kabadap deka jingbom riu belai godlessness haka pareng mo ngi im haka perthai ka bom riu belai godlessness ngi im haka perthai ka badap deki jing thala
ngi em ga perthai ga badap de jing ijli ngi em ga perthai ga badap de ga pop ngi em ga perthai ga badap de jing baman ngi em ga perthai ga badap de jing le bor bat kum ta ter bat kat siapa pai ngi yo i kita ki ai baro ha ga ne ga perthai ka ba kham ngau phla kalong bawat kitu ki basmat bha ban de jing seng ro mo Henry ngilap bat ngisam, amdai babia bishar Henry habakren kum tangi haban yet yalade, amdai bakren ye kita haban yet yalade, yo dai manga, mo balong kum ta, ni haban yet yalade. Kabas no pala kalong bana pedang kita ki bayale je seng baharo, Henry ngilap bat ngisam, ka jinglong riwlei kam don hangta. Penban ngiyo ka jingbom riwlei, jingbom riwlei, ka jingbom riwlei. Haga jing ya day na do na yeng nasam haga jing ya day para marjan haga jing ya day haga imlang ga salang haga senong ga tau oh ngiyo i ka jing bom riu belai om dan jing long riu belai tang ka jing long perthei sudah sema itu ngakamat jong belai saga ni ga we ka jing shisha kan mau ka don kam yang i ban yaksa sitom bangin la ban em ka jing em ka baru belai hapdeng gane ka perthai ka balong godlessness ngi hap ban yak sa sitom ngim dei ban ya telon lang ngi dei ban ya kon ngi dei ban ya le sitom kum ba ong ka jing ruai la ki we kim tre nga marwe ngan bot hi kata ga de ka donot ka baslor jong ki kon kristan lara phi dei ki kon kristan ki baslor not ban yeng marwe banong bangan yaksaj ban em ka jing em ka bariu belai kan mau ba haga baning kong Timothy sau lenong de khot ban nyeu ngi pule yakini ki kenten neng kong Timothy sau ka ban nyeu ka Bible ka ong Henry kan taj ya kita ki puris kam kai bathala bat babit bat to men pen melin yalade Syaka jing riu belai kum ki khon kristan ngin hap ban yaksaj daka bangin pen melin yalade ban em ka jing em ka bariu belai nang ta ar Timothy ar lenong dekhat bakhan riu pat ka ong kum ne Henry nakita kiktin bid bathala to kiarno namar kin yanang kamya chaka jingbom riwlei kiktin bit bathala kiktin sniu kijing ya keren bon ktin ya kabom tei denam haba pia shongkai ya keren ya kai ngi kum gi khon kristan shubo mentang ngimi na yeng ngi poi ha surok hang tei halat dan dukan hang tei Ngiyalong ngiyadan para Kristan ngiya keren ya kiktin bit bathala ngi keren ya kibatei ya kabadai mense siap lana ngi keren ya kiktin bit bathala kita ki jing keren kin ya lam syaka jing bom riu belai tenem lana ngi songkai si parlok lana ngi leit rungkai hayeng jongno ya ki ai kiktin ngi ya keren ladang ya keren ya kiktin bit bathala ya kalor ni ya kabishar ya kadukti ya keren ya tukhana ya kane katai kabomla abante ya ka jinglong mensem kan ya lam ya phi syaka jingbom riu belai tenam ndrei haba phi ya keren ya ki ai ki bante ya ka jinglong mensem jong phi ba phien yo bor ken ban syakri yo belai te ngakwa ban pen ken mau ya phi yo noa haga to ka point pila ban tho ang to example lanen uksa syapang unowa pila ban tho ang to pi kan mau nga kwa ban pen kan mau ya pi haga ba ya dei ba unowa ka to ka perthei ka ba bamman haga to ka pon tena bat ki brio baro kila le ya ka ba ijli khmat jong belai ka perthei baro ka we ka long godlessness God long ka perthei ka bom riu belai te jayu u belai haba upet nang te na beneng
uyoi satang unowa tenam Genesis enrio kabafra kaya tu yang iba ublay haba upek bat uyoi unowa ublay ulah syams ngauba ya unowa ublay ulah snow keman ya unowa namar basatang unowa ubadang syapting ya ublay ubadang ka jing ka baru ublay hapdeng ka pertai barok kawai omdei tang highway iri lane estate nrai barok kawai ka pertai la ya beman la ya pop la ya thala satang unowa marwai ba rublay te cumut dor ma fi kata kalong ka bamla ban mudur dai na Tina kane ka jingem lane na kane ka story siya pangunawa pila ban shim ya kane ka way ka point don shibon ki point ngan ay tang ka way kapor kanam siya ngan ay tang ka way ka point ka pila ban yo na kata ka jinglong jo nawa kalong it is possible kalong ka bala ya piro ban ka jingem ka bariu belai kumba unawa wat hapdeng ka perthai bala jersey da ka pop pada kecing paman kalong kepala pindem la ban aidau ban ong bangi em ka perthai ka basneu batala kalong ka ba bangin yang kalong ka ba bangin pensngau bahayo belai kalong ka ba bangin ru belai kam dei kumta unowa satang marwe ka perthai barok ka udang la temanga ma phiro ngidei ban la it is possible to live a godly life kalong ka bala ate Di pila abandon hapdeng kita ke bempat itu ya Jesu pila abandon hapdeng gitu ke barang bang ya ke jing sngo bah jong ke ka perthai hendrei lada pila kot jingmot skam kum gi kon Kristan ban ka jing ka baru belai da lei ru pindam ya kersum hangta kata ka jing ka bangi dei ban ngangai bakal asyai kata ka jing ka baru belai Tong ini apa isya kabala? Ringkat bat katong. Ringkat bat katong. Ringkat bat katong. Banjot ya kiwei. Kimansim. Banjot ya kiwei pat kimansim. Sya'u Jesus Christ. Ka jing ringkat bat katong banjok ya ki weipat ki mensim syau Jesus Christ. Pi kai katong ka jing ka jong pi. Kai katong ha ka jing ka jong ngi kum ki Kristan. Don tong ai na habangi keli ka to ka jing keli. Balai bangiwan long beriu hagane ka perthai. Hapan jubab ya kata ka jingkeli. Balai piwan long beriu syagane ka perthai. Kawai pat ka jingkeli. Kai ka bangadai ban le haga jingya dai bat ublai. Hagane ka jingem ka bangaem hangne ha perthai. Ha? Kai ka bau belai kwa yang abangan le haga jingya dei bat ka jingem bagan jaman sem haga jingya dei bat kai ka bau belai kwa yang abangan le hangne ha perthai bat ka jingkeli ka balai syano ngan le anda ka jingem galawai nang nena perthai kita ki jingkeli ngihap bandon ka jubab ladang ngimdon ke jubab halade ya kita gi jingkeli kabamot bangi klem katong klem katong lada ya le bol menta klem tip ya ka gol la jong lem no pet bi yang to madan si bit syawa si bit seneng kumno kan jiang ta lap sa bakelon yap balat haj balat Mdon tong syukut gapor put ka whistle syukut gapor klem yo thep gol namar balai mtip shano ka gol la jong pi u Kristan ubam don ya ka thong ha ka jing ulong kumta kan mau no na do menta kamet
Ulang kum uto unong ya lek bol ubam dam ubam tip ya ka gol la jong senoban tap. Kan mau mo. Dilar ka jingem Kristan jong piro ka dei ka jingem ka ba umdon thong umdon jing temu. Umdon kata ka target haga jingem ka jong pi kum ki Kristan ka ba mot pilong kum utau ba ya lek football kan. Syukelan najuk hajuk taga jinglong Kristan kelan najuk hajuk wan jing seng lek shaying wan jing seng ya shimenta ki program wan jing seng lane ya rwai ki jing rwai kum ta ter kut tang kum tahi rei mdan thong ka jing em kan mau bahaya kan ga wei kabangi dei ban em kum ki Kristan namar kata galong Pidei bandon ya kathong aga jing em jong pi bagata kathong galong bangan job ya ki wei ki men semro shau Jesu Christ kabamot ngan walam ya ki wei ki men sem shau Jesu kane ka jing em ka banganga em ka jing pen em ka bangala yo amat ngalalong Kristan ngalalong ngalayo amat ka jing e jong blai ngan ya thu ya ki wei patro ya ka jing e ka jong blai kata ka de ka jing em ka ba don ke nya ka thong habangi pule nau mathaya sau lenong de khot ba khandai ngi kan mau ha ka por ba u Jesu khot ya lagi jong gi senran u ong ya ki to wan bot na den jonga u klambo full stop hangta ndai u ong kum no ha sau ka ba khandai khát khandai ngamot banok sau khát khandai ula ong te haki to alena den jonga ko Petros ko Yohanes ko Simon ali wan bot na den jonga ula bo full stop Henry u beteng daga bawang nabangan penlong ya pi tengan penlong ya pi kinong tong beriu mot ayo ndei ban lek long nong sa no Henry ban pengat ya ki weiro ki men sim ki bakordor ban kering ya ki weiro ki men sim ki bakordor ban job ya ka do anot ka jongki sha ka ding khna ka jong Jesu Christ Syaka jing it ke jong belai ba makiro kin yo ban laj no na ka bor jong ke jing dom ban yo ban ya lam no ya ki pen kan ria no syaka jing syai ka ba ken ja beneng ti ka jing em Kristan ke dei bandon ya ka thong pila ban dei kinong khayi pila ban syong yeo pila ban trei office pila bantrai bela pila bandang lek skol pila bandang lek kelas pila bandai kino hikai lane kino hakano kano ka jaka ka bapidon ka thong kum u Kristan hi kalong ngan job ya kine ki bompat pediang ya u Jesu ki bompat kela ka bamot ngan yo ban job ya ki syagading pnau Jesu kan mau bah kata pi gini ki kena samla pi kilong kemi kilong kepa kai ka thong ka jing em jong pi wat julong kum uta unong ya lek bol ubam tip ubam itu ya ka gol la jong sano wat julong kum ta dei ban bo ya ka thong ka jing em bangan ya be satai ken bat enda haba pile kum ta jayo ha ka bakot jong ka jing em jong pi unong bah me usyakri ba bahabat bahak ha ka bakot ka jing em jong pi ublei un pediang sngo bahaya pi sanadehi Nong wan no kon ngayo iba pila taj ngayo iba pila tre shitam ngayo iba pila yale shitam wan no kon syaka jaka songne kabangala pen kre ifi Henry lada sulong Kristan patang kanam unong persya abek unong ngam ju itu ifi ki lek no nanga tekano na kita bangi kwa banyo ya ka kentin nau tera Jesu ma kwa ia kata ka ba un pedang soba ni kwa ia kata ka mendong ngam itu ya pi
Kan mau ka Bible ka itu yangi. Ka ai hangi akan karang ka ba kordor ba. Karang ka kerdan mo ka ba kordor ba ublay u ai hangi. Hitep ngidei ki ambassador ke jong ublay. We are God's ambassador. Ngilong ki nongkit tin sim ki jong ublay. Kari India kadon ye ki nongkit tin sim. Syakaway pat kari Amerika kadon ye ki nongkit tin sim na Amerika syakaway pat kari. Ngidon lagi jong ki nongkit tin sim. Ban raktin nang ne na India sya Pakistan lani nang ne na India sya tai sya Amerika ban nang tai sya ne manga ban mapi ngimdei kita ginong raktin sim jong kari India ngimdei ginong raktin sim jong Prime Minister lani ngimdei ginong raktin sim jong no la appoint yang abad dia pi bat la ai yang abad dia pi akan ikarang. We are Christ ambassador. Ngilong kinong kitin sim ukris. Kabamot kumno. Kabamot everywhere we go. Shano bangilek. Hangno bangidon. Kaktin ka jong belay kadai ban mi no nakasentor jongi. Ngidei ban keren ya kaktin ka ba usim jongi upha yangi bangin keren. Dai nem. Namar bangilong kinong kitin sim. Tekamot ngidei ban keren ya kitin giba usim jongi upha ban keren. Wei utau sim jongi. U Yesus Kristus usim kisim baru terai kitrai. Te katakan kadai ka jingem Kristan kabadon ya kathong ha ka jingem. Ha kawai kasni khaddu ha gabaya de kani ka point ngadon banong kumta ha kawai kasni ken mau ba ngihap ban ai jingken hakmat jong blai kum ki khon ki bala jit ke cho kum ki khon Kristan ki bala nget bat ki bala pediang yo Jesu ngihap ban sa ai jingken hakmat jong blai ke ngila le kumno ngila em hatu ngila long na em kinong tong breu ngila job na em ya ki wei ki men sem syaga jing pen em ai ka jong blai jing pen pau ar pu ar lenong ka dekhot ka bakat ar hang ne la tho kum ne ar pu ar khat ar jing pen pau hak mi ngawan kloi bat kan nong jonga ka don lembat nga ban ai nong hau wei pa wei baro kat bakom balong ka jing le cho Jesu ang ngawan kloi ka jing wan jonga nganem pen selam tang baya kasngi ka por om dan batep buat ki angela benang wat ukon tep tang ukpa bah benangi ubatep bat enda habangawan ngan ai nong ya uwei pa uwei kat kum ki jing le lada le beman yo ka bai nong ka jing le beman lada yele persya yo belai yo ya kata ka bai nong ka jing le persya le sneu yo ga bainong ga basneu le bha em ga jing em ga baru belai yo ya ga bainong kat kum ke jing le wat kelat ya kata nadu menta kami penkut no da ga ba phin tho kum ne tho ang to jing penkut to tho ngan long bana ho jing penkut tho ang to banlong Kristan kadai kamon banlong Kristan kadai kamon ne ka jingjit jongi hi full stop banlong Kristan kadai kamon ne ka jingjit jongi hi om don bala ban penbor om dei hiro ban penbor kadai kamon lane ka jingjit jongi hi full stop banhun haga jinglong Kristan batang haga nam banhun haga jinglong Kristan
ban hun haga jinglong Kristan batang hakanam kalong ka jingsyat kala yalade ban hun haga jinglong Kristan batang hakanam kalong ka jingsyat kala yalade kalong ka basisya ka jinglong Kristan ka basisya kadai ka bangi jit hi ka bangi mon hi ban bot yau Jesu dei ba penbor mano-mano dei ba penjit mano-mano anda ha bangi la sngo tho ngila he kat kine ki ba ya shong ne khmat la ya he la ya sngo tho lot barokat ngin jit yau Jesu ngin jit ya ka ngin jit ya ka perthai ngin jit yau syaitan ila stho lot kadai ka jing jit jongi hi kadai ka mon jongi hi balada don na preng jongi ki ba hon ka mensem hon la ka hon bet ban sulong Kristan tang hakanam te kamot ngisyat kala yala de denam namar ngila tip balada sulong Kristan tang kanam unong ngam itho yepi haga bakot te kamot ngisyat kala ala de yala de te wat ai bangin hon ngin kendit menreu ngin pai syo belai banong abelai sat yang apen ko yang ada kasnam bakor to nang bagan ga jinglong Kristan jong akan nemlong tanggana rei bangan long nong bot basisya jome parok kisngi ke em jonga ublai un kerku katu ga de subjek ka bangia keren syapang ka jinglong Kristan tengin yami nagan ga yeng bakentang jong belai rengkat bat kitu ki jing sisya te hake wei pat kata yau ngin saya keren saya ki wei pat ki subjek te tongin ya shim mentalang ngin ya tuai lang hagane kapor syua bagin mi nagane ka yeng bakentang jong belai tongin ya yeng lang barok